Ka jingi lekai football ka bala penlong ha keleng ki benta jong ki than bat ki dong ka jela ki le chat bat ki khun samla kan thei bat chenrang ki la yo ya kalat ban pen i ya ki sap i lekai jong ki menta ka sngi kata ka arpu khandai trek ubnai risau arhajar arpuwei ka mau santai cultural and sports club kala pen kutno ya ka jingi lekai football ha ka jingwan poi jong MLA ka than uba jason saukmi maulong rengkat kiwe de kinong ilam jong ka seng san perthai PDF na omsning constituency nang ta kinong ilam shnong bat ki paj ba shnong ki balawan ban sakhi ha ka ne kisngi u MLA da ka jing sokhya halor ka jinglong jingman jong jaka bat kamadan ilekai ka badon ha ka ne ka shnong kumta ulabu da ka jing penmang ka ban nadu ki por ki bakham manswa bat ha ka ne ka si lala ban penyo ya ka walk order ka bala penmang arpu saulak sau pe 100,000 ka badai na ka state sports council meghalaya haba phai pat sya ka jing ilekai final menta ka sngi ka solat thamai kala penrem no ya ka umta ha ka ba namar ka jing ilekai ka long ka bayarang kat bor ha pedeng jong kite ki art legitim kumta la penlong da ka jing shoot penalty bat ka solat thamai kala ra ka nam ladu bat ra ya ka khusnam Agol ruan pha gol kêu nhara nam gol ni kêu gol ni biao mau Rapi besar tu. jom ba be But mapi ki balik kai badon hang ni. Ai lang katak encouragement ni kiwi ki para marjan ki para ki hinman. Obaka sports kamdei shu kumatri la kai melam shu sakut tang hawi jaka. Kadai ka kabuk siar banganget bangatik kabuk siar ba pimprat lenti ba pinang trish tombat ngaru kum ta unong mi khwan. Ngan wat kita kilat lenti bangan don senda bat piban pen ulong ya ka jing tmu jong pigi kap ki kun ki samla. Tinganget ba ya kani kamadan nga layo banwara ka skim kumba apusan lak bangi yo ban penhe tinganget ba kanwan ra ya ka ba itanat hadin habot kumbala kran mena akhmat ki romba ki ongba dang ni shkhmat ngilala ban penlong kita ki tournament ki ba pher marteng teng pin penlong tournament ki ba he ile rai mani khor kum kani kamadan kata ka di jing shisha te menta ba danganget ba ngilala ban penhe kamadan layo kita ki proper drainage ba kan ting madan ba nakaliang jong aru kanang pek hindi mga sakut tang hangta nin happen bahasa syo bakalong ma nghabdon kata bare ka jingsdang ngala sedang ni ini mo idi ski mangora arpu songlam nganang beteng pada kan ki por sa kapor baka sulong no ba phi pada badon hang ne bar khai ki kun samla jong kani ka dong hi ka thain bai tong ni trei lang ai lang kata ti ka mon ba ka diang namar kani ka di ka bo jong phi ba phi ai kata ka bo nga ngala ban trei kum ni ba nganang trei nang ni sakmat phi don senda ban nga kalong kai kaski bensa chicken mau kumalai kan i rong ba mene yong ba yes kamadan ka ba napet kam ilong manong man organize ya kum kuno ka sports activity ada ka football na kai namar ngi iba ka jingduna kebun liap nakan mau ba ngayu ko jat ka ni kamadan ha ka por bangan ang yakun wa por swa bangan job agi ata arajat nyo na kan jat kan rium mau so akan mau bangi pelong ka don man ni ka bahep ha tinado tu ka por labu hajung mur ela dehi ngomba ngai ladi ko muta kun samla basmat banjule kai tu ki por mo menchwa menta de la khamsat na mal shong tang ha office nyo le kai sho dengan sutu ka jingang no jong pi baru khai namar kani kamadan kamde ta kamadan nang ta mau khla namar kum bunga tip nga kini ki shnong marjan ru kila man penno kami kani kamadan tingla bu ujing mut ngala bu na ka por ngala wat kita ki scheme ki bopen but ngalayo banekren di department jong khamtam di sports department bagi engineer bagi katu kan ningot ki mo ki officer wong ba kani ka priority basis na man kani ka thai nam ta kani ka dong banga ngasu pp kun samla ki badon hangne haba pipet menta kani ka sports kamdi shu kani ka sports ba pishu ya kai melan tang hangne yes dong kam kata jing ya kai melan ba pinlat na ka ige jing snio jong kani ka perthai berpinyo kamet ka bakot ka bakya bar ka baar ni dong kam bare ma phi ban mi nang ni ka madan ba phi di bele ka shiki wi jaka pare ka sap ka phong jong phi de ban pele no mar ka juk menta na pipet ka sports kanu ka sports ka football kan badminton ka cricket kanu ka sport bisutunat ma phi ba phi angnot tunganget ba phin trace tom ma phin yo ka ito so ka jing job te haga tournament nga bawan nga next camp ba kamlong su ko ta belong krung krang kalalong ngamadan ga biternat ngin su i gi jing ker ngin su i ya ka ya kamadan ya ga jing he ka jong ka bat kumta terter
Kanam ka burom bagi sikidai ngin ai ya le bron burom jungi batris tom. Lais nem kenti ila tres tom na kabanta ban penurlong ya kane ka skim ka bahe ka bangila ban penan kam ong tang kasnong maukla wat ong ba kane ka madan kane ka skim ka bangiyo manta on penan kam tang kasnong maukla hendrai kumta baro kitim wat la ki bomdei ki bahap sya kum sning konsumsi ru kila ban penan kam mangni kalalong ka sentar bat ki turnamen ki bahe pinsala ban penyak hang ne bat kumta ter Kidon hamar kajile kadon kajing job kadon kajing ram andai ngakit bok riang namta kitu kibam sungala ban poi sing ka thangro ki kirmen pakinang poi kinang nang le bhapat nang le sekhamat ngakit bok riang khamta me ki tim kim sala kai ro mantaro toile da kajing tibru tublei bat ngakit bok riang phi ki tim ba phin poi sa ka thong jong kajing job Teng ai kublero na kabenta ki player ki tim bar khot ki balaiwan man chim menta nadu menin kasi hadu menta ki bala poi final khamtam ka umta sport club bat ka solai sport club ki bala poi hadu ka final ki bakila le sitom na kabenta jongi memorandum ha I Jason Maulong Saukmi subject ban pan jingirap na kabenta ban Shna state sar kat kom kate ka subject bala kedeu haneng ngi kom ka club ngi don kam ban don no ka state